Doktor Subhas ai dawai ba bun palat ki sknai sa ïing. Ko ngan ai to. Wat sngew ei mo bah. Ni nga la kum kren na ka phareng nga nang mut ba phi dei u dkhar. Ai kumne te. Subhas ai dawai ïa nga namar ba bun palat ki khnai ïa ïing te. Nga klas 7 sir. Nga klas 5 sir. Nga klas 3 sir. Nga klas 6 sir. Te haba kumta phi ïa nang ne em ban ïa kren ne ban ïa pule phareng? Nang sir. Ma phi pule kato ki ba thoh hangto number 2. Thire, are, sate, litite. Hangto pule biang. Thire, are, sate, lite. Pule phareng kumta. To, to, shong shuwa phi to. Ma phi pule number 1. Pule number 1 ma phi. To sir. Were, are, yo. Ka don sir ba kum kata ruh. Ka don balei sir, peit tu. Tu. Kumta phi ïa pule phareng, kata phi ong phi shong klas 5. Ong phi, ïeng ma phi nadien. Pule number 3. Pule number 3. More, sore, mure, pain. Pule number 3, ïa? Hooid, ki number 3. Sore, more, sore, more, more, pain. More, sore, more, pain. Ne phi pule, shei phi leit skul ko? Sir, ine i miss kein iba ai certificate klas 6 ïa nga. Te ka mut baroh khoit phi sir phi dei khynnah skul jong ine i kong? Hooid. Ym dei phi pule kumta, ap ngan hikai ma nga kumno phi dei pule. Kan long kumne peit. There are satellite. And number 3 kan dei more sore, more pain. Number 1 kan dei where are you. Number 4 kan dei here are some sweets. Te naduh mynta baroh khoit phi sir phin ïa pule kumba nga la hikai ma nga ïa phi. Sir, ka jingwan kynduh jong nga ïa phi mynta ka sngi ka long kumne te. Ngi la dei ban pynbeit ba u long ba ngin ïa divorce noh. Tang ba u lok jong nga pat u kwah marshiteng ki khun. Ngin ïa leh kumno sir, batai lem phi seh. Katno ngut ki khun phi don? Ki khun ngi don lai ngut. Lai ngut? Hooid sir, lai ngut. Haba kumta, leit ïa shong shuwa bad u lok. Hadien phi la ïoh khun sa iwei, ngan sa pynleh ïa ka divorce. Ym don mo sir da kawei ka lad? Tang da kata ka lad hi ko. Te bang sir. Te ïa shong biang. Sir, khublei. Nga ïoh khun mynta. Oh, to, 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 shong, to, to, lok, to. Te mynta ka la biang ba ngan pynleh noh ka divorce na bynta jong phi. Tang ba kha ar ngut sir. Ki twins. Ar ngut? Ta te ym ban seh bha phi leit shong biang bad u lok. Tang ba da batai kane u. Hau seh sir da kino kino ki lad, nga la thait te ban ïa shong bad u. Ka lad kaba bha tam ka dei ban kha tang iwei. Bad phi dei ban kynmaw ban batai bha ïa u. Yes, doctors. Doctors, nga shu palat ka kpos. Doctors, nga shu palat ka kpos. Kumno? Ni, sorry doctor, nga ym lah palat ban kren phareng, nga nang mut ba phi dei ka phareng. Ngam i kop ïa phi ban long ka Khasi. Oh, to, to, ym lei lei, te phi pang aïu? Shu palat ka kpoh te phi doctor, ngam nang thiah, ngam nang dem. Okay, wan, wan hangne, shong. Oh. Kam lei lei phi ba dei ka gastric te. Phi lah ban shong hangtei, ngan thoh dawai thoh slip mo. Kong, phi kyrteng kumno mo? Trik. Kumno? Kumno kyrteng? Ka Strik. Ngam kylli re ïa ka jingpang, nga kylli ka kyrteng jong phi te. Ka Strik. Ka Strik. Ym dei ka jingpang, dei ka kyrteng jong phi te, phi kyrteng kumno? Pang kein, ka Strik. Phi don gastric. Te phi kyrteng kumno, ngam kylli ka jingpang te. Namar nga la tip ba phi don gastric te. Peit kein doktor, nga kyrteng ka Strik. Nga khlem kylli phi ka jingpang, nga kylli ka kyrteng jong phi te. Ta kein, nga ong ka kyrteng jong nga ka Strik.